Kene ko pu sipai bami menta kadai thik ban thep tang kinong Meghalaya bat pet ketulap kadai arpui hajan news pa jong kadai ke jong ke BSF bat hoi kadai ru ka 7P commission bat hang ni kene ke jing batai kala biang ha ber khoi lada pi puli bat pi pet bah ben namar ban jo kanong jing babe pi ndap la le chaka ba pin thep ko form bat hang ni ke jing batai la tho ba kene ki tarik jong ko bes Karo Hills bat Southwest Karo Hills ki South Karo Hills pet ter gitu ki badai ban lai ja katu tarik bat kate ke cakang teh komandan 200 BN BSF jong katu ka di support Karo Hills bakani badai hapo East Khasi Hills pat pet badai East Khasi Hill kan lai pet hapo BSF campus mau pat jong ka East Khasi ki ai hadu arsni ki la ban ar tarik namar ke Chingbon Briu bat ka Western Hills pat pila ban lai tarik ne khandai bat Eastern Hills pat tarik ne khandai ha te chu hi ke chaka hamau pat bat hang ne ke jing le chung phi kalong ban tang ban submit ki form ki chung phi bat ban pendap ke to form bat andala de pendap ra ke to form bat ki kat chung phi lai chur ka wei bat tho tu ba ki phi ban ra lai chur ka wei ka dokumen bat Litra stage support mopan manungta ai ka self attested but kuncuru kadon ka ti oj ni ru lobatai ba kadon ru ka chingmare ai ki chong kan thei ka dei tang kilometer steng bat chong snang ka dei san kilometer bat ka snem ka dei khat phra hadu ar phra bat oj ki la on lek ki bala pas ya ka kelas 10 sejrong ban ya kan kita baru kan saple hadian dari mata pilih tab shwa setai bat karing yang loki ai belum kot bahas pak san punyo senrang macis pak so punyo kan thai baik ke kilometer la thorang tu kan thai bat senrang tu oi ki ban ki badan NCC of kid sports of kid kila ban yo max extra lupa kan dia bat ya gitu ki bom don ru omilei le bah mari bah pensala ban yo namar kani ka posu kelabun ban kidan ki bakaliru ba hatu dan kam ban yo na ke domicile kani katai ke domicile pila ban apply online le biasa bar ban ka form ru dan ki bakaliyo na ka form ru la download hang ni kani ka advertisement ban hang ni pila ban print nya kani ka advertisement ban print nya kani ka form ban kani ka admit card ru kin search pendam ki tang tu number bat ka tarik lanu pin lek mare kin sele lun tu na dong sidong tp surat tang ki dokumen bat ka teu ka form balap ai ni pendap lupa na yen atas lupa bat ra lecture tu ki yang 3 set along with photocopies te phira pa kidur bat lai set ka dokumen ka wei ka kot lai tli phia ban sirok te keman ra lang bakadur te kitu ki domisa ki keman batai yang tu berkhai te pila ban puli ba company re bat ek bai lek wan jong phi phimla ban yo re pan nga ong phi bakade tang chan te sang bha ban ya lek ban ya thep ban ya tristom kadang don kapor lamar dala dir kapor la sai phimla su ban yo te kane kalong galat ka kabu ka kraw namar le si yo de ne kam de ka tangim tip amna kani doktor ngi sekon UMP chungi la le krenya mit sha bade ban penmi ki pus ki bakar pang na banta kajala chungi ban mantangi I ni ka pus klap mi thek tai Meghalaya ringin tipal ka dei na ka tu ka daw ni ka de hiwa ka penmi ka sarkar baik directly ka monsung ha ka chungki ka tangam tip te ndai ka kongsan kalong ni samla ka chungi ki de ban lek ban thep baik ban ya khun baik ka ni baik ban ra ki ni ki dokumen sparo kumbal batai bat ni form phila ban print bat ban yo be hi no ru te police bun te dak don kono ko ching sa comments kan sa batai mo